ba shakler wazri ba methodus khar kidi ke jingle jong kini ki arngut ke ba penlong ya ka jam ru jong i bangin du yo shuk mesta kamdi bangi ong bangi bangi persya than kum tang ta kino ngalam jong ki spesi libun no po than was hasil te kum nungin persya ya ka than no jong da kim phet maki le si kasngi ke balasai la swer in do khun no trep jong kata ka de jing sha ba ha ka history nganut ban ong ya kane ba ha ka history Xi Jinping entho bo ba shakler wazri ba methodus khar kide ki brio kide ki khasi ki ba job na ki parti rulum re ki bom shema tre ban penlong shema star khasi kata kan ne Xi Jinping ha history pistonat kata kan ne hadin habut phila ban pen klem ngane sarkar phila ban pen yo ya chip star khasi henry ha kan kenti kata ka de jing sha kin sasha kan mau ya kata ka jing kan mau thì nó ta đâu nghi pen long ya ka tu ka chik thang ton shop nghi pen shai chik ba khana ba kanam don ka jing su thu bakla